kwa pan ye jubab ya kata ka jing ong ka jongki I yok baisa lada kim yok baisa ro henre ngim tip ya kata hiba phila long paro hapo ying henre sabaru phihapan long paro sisen hiba la phila long khla hapo ying henre sabaru phihapan long khla henre ya uparajai benreu ka jongi phinla panut phila banile prsa daka thamaru phim khensu te hello ki patba ki bakarsan nga nga kapor sa kapor ki bapet bars ngap ya ki video ki jonga haman laki por te nga ngej piyadon ha kamet ka bakot ka bakhya te kumju ka kamai ka kaji ka jong piru nga ngej ba ka biang te ha kani ka video nga wandra ip ya ka kubor nga kren ha kani ka video kala ka bakham kongsan ba mo namar bale nga hap ban kren ya kane hindre nga yo I hapo social media na ki kartu kat ni ki breu ki ba kam popular hapo ki social media ki la pensnyau ya kini kamat hendre ngahap ban jubab ngahap ban ya pensnyau shapi ki nong kersan mo te kumno phias nyau halor kani ka jingkren ke jong kini ki breu ki ba kam popular hapo ki social media mo te kalong kumni phi te sa ngap bha ya kani na du basdang do bakut knang ba phin siêu thụ bạc lai ya cái chính keren cái chung à mà ki ong kum ne phi ngang phi ba ro phi liu siêu bha ya cái ni cái chung chính ong cái chung ki hapo cái social media mà te kita cái chung ong cái chung ki ong ba ha kapor ba sa thangan I president chung cái VVP te ni ba ro ni siêu sin e ya ki te ni la rai ban ya kersan ya ka VVP ni la rai ban kersan pra ban Punjab dan burom ya ka VPP ban poi syakathong te kila ong ba kata nadu ba kila pej lai pej ya I ba arden ba ila syatngan te kila rai ban kersan ya I tang hadin hadin kata ka jing hak tngan ka jongki ki ong ba kila snyo ba kata ka jing keren ka jongki sabapala kata ka jing keren ka jongki ka balong ba kabalong buj sian mo napo henry ka jing le ka jongki na barpat tang ban penpha penmiat ya ka joi benru kata ka de ka jing ong ka jongki kila kren pat ba ru hapo ke social media kila ong ba ngim kwa su ban kersan ya ka VPP namar ka long tang sabar henry napo ka jingmut ka jongka kamut jingmut lendet ka jongka sepo henry ngim la mantip henry ka jingmut ka basniu ka la ban yalam pakla ya ki pat ba baro ki bakarsan ya ka kata ka jing ong ka jongki hapo ke social media tengah ngai kata ka jing keren ka jongki baro ki layak pile ya snyaw ya kata ka jing keren ka jongki te ha ka ni ka video tengah kwa ban ya jubab ya kata ka jing ong ka jongki te snyaw bahasa sngap ya ka ne kitu ki bakeren hapo ke social media ngatip bat ngange ru ba ki de ki nong kersan jong ke NPP himo kitu ki bakwa tang ban penthame ya phi ya kitu ki nong kersan pra ki ong bangi isen ya ka ya presiden ka VPP ngi isen ya ka VPP ngi haban penjob dan buram ya ka kato ka de tang ka jing penthame ka jong ki tang ka de ka jing yalam bakla hendrai kim kwa heru ban penjob dan buram ya ka VPP kim kwa heru ban penjob ya ka parti VPP bahkan poi thong bahkan yok senchar hapo ka jai benru ko jongi kim kwa hiru namar ki dei ki high level lada ki dei ki nong kersan jong ka NPP lada ki dei ki leader jong ka NPP lada ki yok baisa lada kim yok baisa ro henry ngim tip ya kata henry kim kwa hiru ban penjob ya ka ni ka parti VPP kim kwa hiru ban penjob ya nu pra ban pen poi syakathong denga ong ipi ki pat ba baro balai phimla banyasha ya kata ka jingkeren ka jongki balai phimla ban penjob dan buram swaya ki namar ki hidai ki para kasi ki para do ki para snam ki mei ki jongki ki bakha ki bapun ya ki hakani ka jalla me khalaya ki bam ki di ki thia ki dem ki tre ki ta hapo ka jalla me khalaya te balai phim kwa ban ya penjob dan buram ya ki balai phimla banyesha ya ugaro phila banyesha hadu laitem sautem phila banyesha ya ugaro ya palat jai te ya ka parti treri te kumno phimla banyesha tang ha ka sansar kimpu pat poi banya sansar ya ka jalla me khalia henry phila ong ba gila banyalam bakla
kumno phi ong ba kila ban yalam bakla nre to ngap ya kamat ka baki ki pensyai to ngap ya kamat ka baki ki kren nre phi chu ong ba ka parti VVP ka bala ban yalam bakla nre phi phimpat kam pat yo ha ka sarkar nre phi ong ba ka yalam bakla nre phimla panisha ya kata ka parti ka jongki bakan poi so ka thong to ai lat se tang chi sin bakan yo ban sansar ha ka ni ka jala mikhalia ka jongi khnang ba phing yo I ka e ki kam ki baka ka kale ya ugaro phimnon ya upalat jaj phimnon ya ukhla jaj phimnon Hendrai ya upara kasi upara do parasnam pinut ban yele persya ka e kata ka jengmut ka jong phi ka ba phi don tu da bisar bat tu da tip ha ya kani ka nuksa ka banga nga kwa ban ai phi shubu haying jonga ni ya don lai saungut si paramo para senrang haying jonga ngala nganut ban kontrol ya ki para ki handman ki jonga nga de ubarit ru mo subu nga de ukun ubarin ndre ngala ban kontrol ngala ban ya stainya bat ki para handman ki jonga ngala ban pen I ka nia ka jonga hapo ying hapo sem jonga ndre ondang la poi pat sabar bat ki long ki bala ban khnyon ki bala ban ya tainya bat nga ndre ngamnut ka e kata ka jingmut haying nganut hendrai sabar pat ngamnut ci sen hi bangi la long klan haying hasem hendrai sabaru ni de banut mo ni ngim de ban sulong kumu ukseu ba ukseu ba sudep otdong mo bat long kumu ukseu ba sudep otdong te salong no kumni ci sen hi ba phila long ki ba klan kata ka jingmut ka jing berkhan ban yasning ban yakrau hapo ying po sem ndrai sabaru ni habanut balai nga chukwa ban ai nuksai phi kum hapo ying po sem namar nga ju sem mo bat nga ju yo I don gi balong kumta haying hasem ki la ban yanut ban penhe kata kania ka jongki ban puksan kata kania ka jongki bat ki kimi ki kpa bat ki handman ki para te andala poi pat sabar hendrai la sha kondem pat ha ki lok ki jor ya kata kania ka jongki te kumta mo kata ka jing khlan ka jongphi ka jing khlan kata ka jingmut ka jing berkhat ka jongphi ci sen hi ba phila long paro hapo ying ndrei sabaru phiapan long paro ci sen hi ba la phila long khla hapo ying ndrei sabaru phiapan long khla kata ka de ka jingmut ka banga nga ai phi kumba nga ong mani ngan su ban be kum bangala ong phi mane pe phi ko ngu ya ugaro phi ngap ya kata ka jing sneng jong ugaro phi minut ban ya tai kim phi minut ban ye le persha bat ugaro hendrai ya uparaja bendreu ku jongi phinla ban nut phila ban ye le persha daka thmaru phim khenshu daka thmaru phim khenshu phi kwa ban ye le thma bat upara kasi parado persnam hendrai ya ugaro pat phim nut katu kamde ke jing ting 8 ke jong phi kata ka de ka ba bun ki khla jai ki la ban control ki la ban rule hapo ka ni ka jala mi khalia ka jongi na kata ka daw hi piting ya ki khla jai piting ya ki bar te ya upara kasipan phi nyon be kat ka bor ka ba phi la hendrai phi pen I be ya upara kasi kata su yo ki bar jala ban rule ya ka jala mi khalia ka jongi te hakani nga kwa ban ong phi to ngini ai jingkarsan ye kani ka VPP khnang bagan poi so ka thong mo lada ka long kumno kumloro to ngini karsan ratba ye kani ka parti VPP khnang bagan poi so ka thong namar ngi yo I ya ki breu go jongka ki long ki breu gi bakham pro kata ka jabing ki breu go jongka ki ba ka long ki ba long ru ki ba dei ki ba he ka kli ki ba he ka jingmut ka jing perkhan te tong ini ai kata ka jing kersan ka barat pa ngimde ban ya ngap ya kita ki an narut na kodong ngimde ban ngap ya kita ki jing pensoi ya kita ki jing riam ki jong ki wei te tong ini ai jing kersan ya kani ku pi nang bakan poi so ka thong ndrai ni hap hi ban mat ya ka parti ka badang thamai namar ngi kwa ban yo iya ki kam ki baka ka le
hatu ngi thung ya uso ubaderu uso jong ka jalla me khalia ga jungi hatu phi phim kwa se ban mat ya uso jong ka jalla me khalia ga jungi phi ap kermen tang ya ki wei pat ki so ki bawan nabar phim kwa se ban bau to uso uba phi uba don ha ka jalla me khalia jungi ba un sei so hatu phim kwa Andre to kwa no ya kata ka jingse ke jong u ya kita ki so lada ki long ki babha lada ki long ki basniru Andre ni hab ban lum ni hab ban shim ban pendon kami u namar ude uso jong ka jalla ni hab ban sumar sukher ni hab ban pechli u kata phi ni ap kermen ya ki so ke ba un sei Andre ni kermen ru ni hab ban duai ru Andre ba un long u bala ban sei ki so ki babha ki bala ban ai pating la pating ya ki khun ki ti ki jongi tungin ai lat se tang chi sen bangin yo mat yu ulong ba kumno ulong ba jew le ne ulong ba khang le ne ulong ba bha ulong ba bang tungin a lat se ya kani ka kanti ba un yo ban sanchar po ka jalla me khalia ka jongi tungin ai lat nim dei ban ai lat tang ya ki be sakan mau bahaya kan ni namar ladangi island ya ki para jait benru ko jongi dang siau thu ko jing ya kran ka khana hakinu kinu ki benta lada ya bakla ban ukhla jai ban u garo pidang yo hi tharai ban ya kran ban ya thu khana ban ya kran ya kita ki mat jing bakla ngange phim yo da le le ru phim ya yo ban penbej ya kita ke jumpa kala ban ugaru ban upalat jai ma tekan mau ya kan ni lada bakala upara do parasnam hendreng ngidang yo ban ya keren ban ya khana ban yo ban ya phliu jumul lada ukunran ubakala subu u le kam kai ya ke jalla me khalia ke jungi hatu phidang yo ban ya keren ban ya thu khana bat u ndai phim yo upet sagaro pila ayu phim yo shu ndai lada utrai jalla jung udon hapdeng gejing bakala ndai ni hap ban ya don kata gejing mut ban ya ai jing mut keliang namar gejing bakala hi em bun sen baro hingi hap ban ya bakala ni hap ban hap ha kita ki jing pen ngop ru kunju bun sen ndai gejing kala ka don be mo te tong ina ai lat se tang kani ka ha kani ka kenti ya kani ka vpp kan yo sanchar po ka jalami khalia ka jongi tang gumta ngini syampat ha ka wei pat ka video khoble sibon ye phi ki ba page bat